Ka East Chandia Hill District Kamtam Gishnong Kaput Badon Markap ke Bangladesh kila yampai dok nun nda ka jing du no ya unong traimon singba bat no ya sai an uba jukit ya ka khia ka shon bat ju yang ban yakun ya ka hok upat ba ban lai na ka jisha yuron une unong traimon singba bat no ya sai an udai uba kenjaimon amsi uba lakhlat no ha ka jing jia accident kali ha kamit singipalai ha clearian ka district headquarter ka East Chandia Hill Katkum ke jinge thu ki polit ka jinge to khu kali kalong ka balai ju bor bha hadu baka kali basong uba kenjaimon kala prapom ha ki benta ba shakaman u superintendent of police ka district Diri Prasad upentip bah kene ke jingjia uba kenjaimon uyadon lang bat laingut ki waipat kila man saujur ha kene ke jingjia accident kali ulupentip ba kene ke jingjia kala jia hatkia marjan bat ke petrol pom ya ki ba man saw la pengkit no sha cleariat civil hospital pan ai ke jing sumar shi ta yo shuwa kane ke jing ja uba kan jaimon amsi ulabo ya ke jing ujor hapo Chandia Hills Autonomous District Council persha ya ke jing ai no objection certificate in OC sha ke me khatop cement private limited bakan seng ya ke kha khana de bilat hawa ajer narpu elaka claim ke jing bit jong ka dorbar elaka narpu uba amsi ulabar ngemro bantan ya ke JHADC chaying kashiri lada kam penduk pendam no ya ke NOC laban kedeu bau ba kenjaimon amsi udairu ubalalam khmat banyakun ya ka hok jong kipat ba basa ha kishnong kaput ka district bat Bangladesh bakin yo ya ki surok ki bapaka ki jaka sumar ki bapaka ki mobile network bat kiwai ne kishnong ki kenthup ya ka huroi bat hingaria udairu unang ya sait an ubalatan ya ka sarkar India bat ka National Highway Authority of India Shaying Kashiri Meghalaya High Court halor ka jing sniu palat liam jong ka surok na rata chera shalum shnong ka bha bapo ka National Highway 6 jong ka East Chandia Hill District na rampang arjar atpulai ka Meghalaya State Legal Service Authority kalathung yawba kenjaimon amsi banong skum illegal aids councils nagwanta ka East Chandia Hill District lane kino ki kam bakarpang lada kidai ki bashabar ka district uba kenjaimon amsi udai na kashnong umkiang kabaha bapo kanum shnong CNRD block East Chandia Hill bat hadu kesengi kejingyap udang bat ya kekam kumki asistan rang ba shnong ke shnong umkiang